Ka jingya Ther misail ka balawana Iran kala penjulor ka refinery Umphniang jong ka Babco Energies ka badon ha sitra ha kari Bahrain. Kat kum gi jingyo thu ka misail ka lalet bat tenra bet ya ka refinery ka balapen mi ding ha ki benta jong ka jaka trikam. Henry ki bor penlip ding ki lala ban te la kam bat penlip ya ka ding klem dodon kinu ki ba mensaw. Wala ka jingjia kala jia Henry la ong ba ka refinery kadang beteng ban trikam kum bajulong. Kiriu shempang ki ong bakani ka jingya Ther kani ka jingya Ther ha ka dei shibenta jong ka jingtmu jong ka Iran ban penwit ya ka jingya sam Umphniang ha ka than golf bat ha ka than sepmi ka jing penwit ya ka support supply Umphniang kala ban kata aru ya ka yo ka kot jong ka Pynbthei bat ban penbor ya ka United States ban wan cha ka mi jingya kren jingya suk la ong ru ba ka jingya Ther sha ki refinery Umphniang hari hakiri golf ka la penmi jing khuslai ha ka Pynbthei baro ka wei namar kala ban kata jur ya ka yo Umphniang Pynbthei kentup ya ka jingya sam crude oil but liquefied natural gas kiriu ngor ki maham ba lada kini ki jingya Ther ki dang beteng kila ban wanra jingya kulmar ha ka yo Umphniang bat kata ya ka dor Umphniang hakiri ba pher jong ka Pynbthei hi baro ka wei